Mark Zuckerberg dong siambat utrai jong ka Meta kumcuru ka Facebook la kruit chang e hakbe dei bat garu komlong kini kisingi khamtam haki rensan paitba lani kita ki social media long ru ba ka kabuk share ka bangi juyo bat don ha baro shikata ilkunno nigi kintin ulong ha ka por ba kidon ki chingya kundu lang ka balai singi hapo New York Zuckerberg lo yu i jangai ru ba ka kom kalai ki rensan paitba hakini kisingi kilanang jur kumta ka Facebook ban Instagram ka badiru shibanta ba ki paj ba shituluk ka perthei ki pandon kam kilat ban kamai pisa tumba ka rukom la jungki ba pher henrei menta ki babun ki la sedang ban nang ya jan lane ban nang hiar shushu ha ki jinglong tanrai jungki ne ki rensan kini ki am kimdi shu tang na ka benta ki paj ba henrei ki la kala longru na ka benta ban penkiu kerdan ya ki nong ak plim but kumcuru jong ki AI hagini kisi but kibadiru ki rensan ban penberngia ya ki paj ba nong pe Zuckerberg ula ongru ba ke jinglam ya umeta kalong kum shibenta ban wanra lang haju ya ki briu na baro koi ka perthei kat kum na utei umeta la yutu ba yo jingtibru ba ke jingdon ki briu ki ba page ya ki video ni ki dor ki ba ki briu ki bu ki lahir hadu kata hagini ki snem ki baladep ke jing hiar ki briu kalalong na ka arpa percent shaka khat new percent ha ka Facebook ba na ka khatwi percent shaka new percent ha ka Instagram kani ka jing kala kan san ki rensan ka long kum shibenta ba ki try jong ki te ki rensan kin pentumai biang no nang ba ki jing don ki briu bo page kin kiu biang omshu kini ki snem baladep ba kini kirkom kila du no ya ki jingkwa jong ki pai ba kamu ka duma jong ka FTC ni kata ka Federal Trade Commission persya ya kemeta kalalong ban pentikna ba kani ka company kan pentri kampura bahasa baru kinong penon kam kata ha ka Instagram bat WhatsApp ka bataru ba karukom di ya kani kameta kadi banlong tangkumno ban pen ibor ya ki pajba ha kirensan ha kini ki social media nagaliang Zuckerberg pan ulapan syai ba kani kalong shibenta ban pentri kamhok ya ki jingtmu badon ha ki rensan pajba longru ba ki jingkiu state jong ki rensan ka TikTok YouTube ban Apple's iMessage kini ru baro kibu hiju ki kandon ban kintiu ya ki platform kameta ru kadi ka wei kabawan ra syagi pajba hai ki Instagram Facebook TikTok ban YouTube banyanujor pedeng ki nongshna ki batbit na kaleng kari jong ka percay kani ki jingdon bentalang jong ka company meta ha ka bedei bat ki jing penyajan jong ki users bat kini ki platform kala no nadu isngi ba ka Facebook ka syakri ki pajba hadu balawan ra ya ka Instagram ki jingyajan ki pajba la sedang banja ne hiarno ban ki pajba hagini ki sngi kila nangkham bun ban page ya ki contents dani kita ki video ba ki ni ki nong uprim ki penmi kani kam kta tang ya ka company meta hande ya baro ki rensan pajba katba ka case jong ka FTC kadang ya syakmat kalwi jong ka metaru kadang don ki jingkermen shushu ka company meta ka ong ba lada ki jingkiu state jong ka TikTok bat AI ka lakta shibun ya ka company bat kala aruban penkalano ya ka Facebook Instagram bat WhatsApp syakiwe pat kirukom omshu kirensan